Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hadien baka sorkar kalapan bena da ka total lockdown nado menta kamit ka khat Khyndiat tarik ubana jemang arajar arpuai nado ko por parabaje menmit ka deputy commissioner jong ke East Khasi Hills district kalapan bena shiki Paidbah bakim dai ban khuslai mensim namar baki marba mardi ki biang bat bakim dai ru ban yator lembo sha ki jakayo ban la yo i ba menta ka step ki Paidbah ki la tor puk shayo pan yathi lepa yi ki jingdon kam jongki don ki bayo ye ki karpas ki bawan de ki kalila jong bat ki bamyo karpas pat ki basa hajan jong ka sor shelong la yo i baki wan ki lek da ka bayat ki jat rengkat bat ki pelayo jong ki kayo ka baki Paidbah ki torbha ka dei ha parking lot ha Anjali bat la ye de ye thet ru ha shilenter ka surok ha Anjali hangne la yo i ba ka jinge de ye thet ka long bai tang ye ki jhor bat ki so la yo i ru bahakani ka parking lot ki Paidbah kidap mam syajrong bat syapo ru kumjo. Henry Tang Hadien kat tokat ni Kynta ki Pulit kilalaj ban bek Krad ya ki Paidbah namar ka jingelum lembung palat jongki ka bakimla asyuban te lakam ye ki kendon jong ketanat ka kot ka khia. Sakawai pat ka jaka ka bathnem bha ka yo yedi yethiet kadai hathem yo maulong bat hangni ru la yo i bagi dukan marbam ki dap mam de ki Paidbah ki bayeng lain. Nang ta sakawai pat kajaka long yo ka basyong shit bha kadai hapaltan bazar bat stan jeep bat hangni la yo i ba ki kali kit marbam ki ladap mam bat kalami ru ka jingtheng kali haki benta jong ka stan jeep Neto, apa?